Ladang im yo ban sunggukan. Ai dek ai. Ingin besar lagi. Ngim don lat syute ban let belasya de syaturu. Hagasngi ple ya ka land port ka badan hadauki ka sarkar India ka lapan sngo bakajing don jong ka nega station kan long ka lenti ban kan tiu ya ka kam khayi pateng jong gi pajba henre kumba ka long ka kalapan banda khongpong hakaba ki nong seng kam la jong ki sak nyot kum hakasnong bakur dauki ka baha pa West Janta Hills district. Hakajing kerman bakan long kum kajing mentoy nak benta jong ki pajba nong song snong bana kajing don ka land port kan yarap hakayok kam yok jam henry ki mat ya kajing do nong na ka benta ki nong song snong ketika than na lor kajing sakam trai ru wat ya kasurok tamabil muktapur kabayat na do ketika jaka ka sarkar India kalawan ra ka land port house nam arja arpulai hadauki lingba ka land ports authority of India LPAI na ka benta ban pensuk ya kajing rung jingmi ki brio ka khayi pateng na lor kiwe hapadeng kari India bat Bangladesh omla ban len bagila don bun ki nong song snong ki bla yo jing mentoy ban yo kam yo jam ha kate jaka henry ki don pat ki nong song snong ka snong bakur kham tam ki long ki berde jing de kala long kum ka jing do nong na ka banta jong ki ha ka ba kim yo satya ban ya de thiet hapo kate jaka na lor ka jing sha pendek ha ki BSF na kapor sa kapor wat haba ki persyang ban song de dukan harut surok ka badan ha persya kate port kat ba ki nong Bangladeshi ki yo ban de jing de lan hapo kate jaka klam kino ki jing e Hakasngi kabaka New Trap Youth Council HYC War Jantia Circle haka jingalam usamla yudahun kisel lau president kala lej ban aiman sem ya kita ki long kme bat ban penti kena ban wat kilat kilenti ban penyo e ka hok jongki haka kan riu tere unai lor ar hajar pusau na kalyang uslong mel ula yo ban yakran bat kita ki long kme halor urang ba snong ka bakur ban yo jing tep ya ka dauk ba penlong ya ki BSF ban pendek ya ki nalor ban kamtra ya ka surok kita ki long kme ki lapan pau ban nadu bawan ra ekate ka lan pon ki ju persang ban de jing de hapo henry ki BSF ki ju be ya ki da ka ong ru ba wat haba ki persang ban de jing de hasurok ka badan persya kate ka lan pot ki juwan ban pendek ban pa weng ju bore ki tiar kitar jongki nolor ban ra ju bore ki tiar jongki wat ya ka pisa ki bagi kamai khlam na pan phai shu ya ki habakali mano ba ai bor ya ki ban le ikani ka kam kita ki long kme ki la ong badon way officer ubapet ya kate ka pot na lor ka way ka long kme ka ba ai bor ya ki ban kandang kini ki long kme da ka baja ummat ki la ong baki song de jing de ha kate ka jaka mentala bon snam bat kim yo alat shu da kamwe namar bade na kane ka kam ka baki pendap hayeng hasam Te ladang im yo ban sunggukan. Ai dek ai. Ingin besar lagi. Ngim don lat syute ban let belasya de syaturu. Ladang im yo ban sunggukan em kum sene syarut surok ngi breu bam don beri kuai rom don ke ro ngim don sede. Ulang ka kabar don Ngim don ai gila kut lat bah. Tengi nado mensuai nado badang kaga kemi ngi terwadi kuai ben kan ngi sede ngi teng ngi boy syadu lamin ru. Syadu kan lamin ru ngi boy balik terwa kuai. Teng syadu muktapur ngi boy balik terwa kuai. Ndalawan pat kan ko pot long ki kam trai te ki be. Tengi yo ban sai ki kun ban pendam hi ngasem bem da kalang ba kan deh ke kam ngi le. Nadu biswa teh adu mentapat tengong oh bala wan kana ko pot de long ngisau singai mo ngisau tenat la long la ngila ngim than syur ban le terwa se jengai ingin terwa ne ingin song hang ne te mentapat kiwan siwan pendik mental adon la kan no la da kata yau kiwan pendik ingi ne kiwan be ingi ne ki khana hi kum ne ki ong la wan ka pot ki India ki prasnong chane ang nong in India la wan di chane la long kuk sau su be ma be wan rong be ka pier ka ja ka dhur la de ni le kit ram e cha dau ki ngi garam ga syara la bun de sa tu dau kin mar bangim yo su ban di ne garam ga sya ka bai do ro kadang bun te ka bai do ka bai do ro kadang bun ka bai tier ki bru ro kadang bun te ketugasi ka ja ka syar ki la ra lut te ka pisa ka badi ka ba pelang ngamut ban siu bai school kun ro ki la ra lut ka tar ka pisa ro te mentatang ban siu bai school re ki kun ro ngam don bisa ar pau tarik upon ukun bendin ar pau tarik ong ma pa pisa ngan siu bai school adam yo lada phim siu bai school te long yo ban tho exam ke teng ong pe nga ngam tam don pisa
Irung jubor baik Kira baik kadon ni ka video ba kira lut katir katar jongi ka video ne kadon. Kini pen pai hari pisah. Pisa ki wan pen pai la Ngingim ki ong tere. no hajar ngi rum tre ban sim ko to ko sni wan pen pai biang ong sim ni pisa jong ping yang belingin sim pisa. Kila sim lot barak khai ke beling sim pisa la duk bandi ke to ke jing bam ayu la sniu lot min siu de ke be dukan beriu. Banyak kata ke pisah bon pai kadi ke pisah jong pi ni kadi bagi Pisa jongi. Pisa Pisa jongi. jengi ke badi to. Tang jongi ne rolong san pe wajar jongar san pe wajar ke pisa bagi pelang ban ban siu bai school kun. Siu barak jaj bay dukan bay ayu ke beriu. Bay dok bay Tega. jing bam bay Tega. Sedang sedang. Te tang ke pisa san pe wajar te Mahadu mentah kata pisah semejo. pan yo na. Te ki jing bam rutu ki la bun ba gitu Ông jing cắt bam. nông quan đi mà phi cắt nông rong, kết nông quan đi mà phi nghìn rong biang. Ông nghìn là đáp phi rong cắt nó nghìn lệch pan biang si malik dukan nghìn lệch terpat ya ki ai nghìn yo bandi yo ban ai jai di kon ki. Penting Bang bangi la tangan plat ku po te. dan lap cu. Don lat. Bat ngan ga po hapan dai. Nado mensua dang ga surok daga ka surok badon hatai satai sa po te mensua sene lengka ka ba sudah sene ki lengka ka ba sudah ki te sudah sene te tu ki por ngi wan terwa kwai terwa ja terwai te hadin nang tapan te ndala kanong ya ki por gisngi longi terwa ndon ba be ndon be re te hadin nang tapat te ndala bana bawan kana kepon te ngila so kemen ba mo lawan kepot long yo ngi long kada kepot banwan te long ngila imja ba kan mo sane te hadin nang ta te ngi ap ken da dep sinaki te ndala ap da dep sinanang tu te ndala dep sinanang tu te hadin nang ta ngisa wan bu miet pat hang ne iwan bu miet ne te ngi song da ka miet ngi di ka ja ka sha ki chips ki na kat ba jing don kam mo drai bar te din nang tapat te ngi song la don hi san banai kum tu mo ngi song san ban ru banai kum tu la song te don ba wit te ka ne pat ka banai banta la suan pen wit si pen yangi suan be man ka siwan be ngong im phet nang ne te din nang tapat te ki lej no ken ten ha kana pat ka ba arsngi khat artarik ki wan sedang ken ban lum lut gitu tiar kita dengi kerja ka johor ki khiau ki khat barak khat ki tebul ki thalagari ngali le ngadi de ketu ko thalagari gitu ki la rong lut barak khat la don stus pot ngade ka min susen maya le jak po hane si phau ar phau mo ban yo ban pelik school khlung ki lawan rong lut ki tiar kitar barak khat ki ong yang imlong bandi ne suwan UBSF ken dei tu balai klor bawan rak ki tiar jangi Tena ke kada bade ki wan bande ta ki hadu ki batai kada bade ki wan lum ngala keli ki ong ka dei kene ke area jong ka lain pot ki ong peit kene ke pensieng la dan ne ka dei ka jaka ka lain pot tengah ong pen i ba pi balong ba he pen i ya ka to ka thau ka area jong ka PWD yong indi tu be imja kumbangi judi mensua mo kum judi mensua ki por pat don kana ka pon yong pen i mo ha e ka surok sorkar PWD ke balik na ke bawah na dauki samuk tapur ong pen i ka tur pen i re mensua ngila judi kumta ngilit terwa kwai na ne du hospital tenang ne du setai syaret jalong ngi syaret terwa kwai mensua ngi ka kete hahang ne kepoi ketar ngi ya dan surok ka barit kan surok barit ni sim jingjar pelat te hang ne ni wandi man kas step isuan ken roy pej yang ni nado khat artarik kila rong lut katiar hadu khat sau tarik kila rong bat pisa bat ana bat katiar dang don mentar stus pot kimar yang ni Tim sa persiang malipan yang ta kita em ngimpan re ki wan hi ki ong yang ni hadin ke to kasngi bawan to bahe ki ong ban sim ki tiang ong nai sim kalau tu pihak kerteng kerteng ko tahu bahe ni oh de chako bahe kana ka drai pot ka pot de chako uto bakar hot BSF dangi kali na BSF balai piule kla du kana kan ne mo yang balai phim lej pet ya kita khar bangla satu sa pot ki rung man kasni gelik terwa dok kha lik terwa dun
te Kile kile thit ustu spot te kile di juhur kile di nar kat ba ki yo kile terwadi satu balai pim khang re kitu mo kitu lele kidai ki kharbang la kumnu phila sha phisha yangi pat ki trai sane ki khasi sane long phibe te balai phimber ya kitu ki ong ngingim tip re ba pha be usar ngong be wei tau sar jong phi ki ong uchako te ong chako kumta kan adin ketopat nga ong yo to BSF bahia ong kumne balai ki ya ki dekhar phisha ban lek spot pot yangi khasi pat balai msha tang song di hne ong ngem don te myo I tu ki dekhar nga keto kasmi ba rong tiar ong myo I tu ki dekhar nga ong ya lek lang o ka kam jong phi ki lek khot ma phi ke ong ngong la dam lek lang ma mengi re khun suk te hap lek lang ke yo ban yo phi ka sabut la lek te sem bat ki tu ki dekhar po arngot te ki briu ki bana jangai dan jangai ro ki yo ban lek terwa satu sepopot te tarwa yang ni kuai biri secret kaja ice cream yo rabandi suwan rong baik ketiar ni kelipat ya gitu nang juai bana bai nano pi yo adar ban lek di seto dei ka phak ka kong doli phak chako ki ong lek di tarwa kuai tarwa biri secret seto kimju penmi re ju temi re te kimju khot re yang ni porba tendar ya katuka restoran kadukan setu ngim tip ngim nei te mono nging set kli ya bis em man balai kane phile yang ni kyong bej ba pha ka madam ngong madam ayu kata kyong kadoli kadoli sar joko kumta bej te kitu ki baterai set tu ki khna snong jengir ke baterai setu kyong ba pha usar ne kumtai ki wan be yang ni dan kena kasih bapli ki ong ni le sneu le rain te wan be ki ong lada ngim wan be ong pelang no ketiar katar jong pi lek nyok nang ni ki ong lada ngim wan be ye piru te kin sha be maki pan kin sha be trai maki lada kim wan be yang ni kumta ki ong mama hat bangi yo I baki rung kimi ya ka khman te ka video ngi laring hande bangi yo I man kapor ngi I baki dekhar bangla kle di lek thit setu klet kamai setu te ngi I man kapor ngan kapor te ngi yo I te yangi pat ki be te yaki tu dekhar ki ailat be ban rung ban mi ban di ban thit setu te ngi ring video no kan ngatu gas ngi te ndaring video ro te ngi labu pha tu video mobile te tu ngi tu BSF ta he BSF ong wan nambat tu mobile mlong raban bat ong balai baring video la mi sai khnet halo pi jing tip nam di bat kumnu ma iyo bor ban pha pisa punya iyo katupat ka isi yang ni kan badi ding di hang ne kan habar kam yaj ka dukan jong ka situ pot driver rom tre ban lek bam ban lek di driver ong ngin lek bam to kala thok khasan minit kat yo bandi ka to ka sha la poi la kali la jan dei por ban rum driver don we driver ong ani ka to ka sngi te phim don bandi ringi ka to si sngi ka ong khang bodar te ngi ram tre pan wan la sai ulek di to dukan dali sai khman ong la sim sipho tangka ban sai ka khmat o sim sipho tangka ngi da ko bitol ngi be di sipho tangka ngi ai be ban sai khmat pra breu te ma kwa jing yarap bahana phi ki seng na girang ba te khamtam ya ki ne ki MLA jongi ro MLA badan borom jongi ro longi kwa ban wan tuklar mia kana ka kam jongi khnang bangin yo ban song di hang tu ban yo ban pendap ya ka inga sem te ban yo ban bu skuru ya ki khun ki ti jongi te hang tu Hakajing kran bat urang ba snong bakur uba West Parliament ulaong bakajingwan kanika lan pot kalawan ra shibun kijing bat kijing sha pendek ki bonjat na kapor shakapor khamtam haki BSF da ka pen pau baki brio ki badai na ki wei pat kiri ki rong ki mi khlam kinu kijing henrei habar rong ki trai jela ki hab ban pen I yaki ID ban yo rong Nalor kata ulaong ru bahaka jingwa jing tip lor ke jing kendang yakini ki long kemi ki ong baka de ke jaka ka bahap hapo uput usam ka LPAI ulaong baka long ke balingo baka surak ke badan baro shikata ka de ke surak PWD henrei mentala kam trai da ka LPAI ka long ke jing le ran ban ong baka jella ka de ban yo jing ada naka 6 schedule bat ong ru baka sarkar ka de ban ai jing pensai lor ka ni Shu la ong ru baka LPAI ka klam kunjok tien haswa ban sedang ka ni ka kam da ka pentip kin sa syong jingalang bat ubadai pet ya ka pot ban shim ya ki sen jam sakman ba hadin bangia tip aku tu ka sengi bag syabe manga kumprong ba senang bat usak tris nang layawan bani kundu yaki andang lawan ngoi ba ki rung pot te kle ya kren te bun
rangkat pat kidang don syuk kue pat kibru ki bai syong lang kila ya rung lang siapo dan dangil apua ngirung dangil arung siapo ngi ong ban ya kendu bat usar cako tisik cako ndi ki ong ba umdan lali syuti tengi kendu no bat we na ki engineer le se uba pe jang tu tengi kendu bat u bat keli uba bale mo pi ale kum ni kini long kumi ki bala di tian ndu mensua kata ru ke dia ke jing bam mo kasya kaja ki adi ya ki pat ba jong hi ki ba ya nang ne tiu ong ba ki adi naman pa ki di hapo uput sam jang ka LPAI tengi ong ba oi la nyu i ba ki adi hapo uput jong ka LPAI handai ki di pat hau surak mutapur kumbangi tip naman mensua usurak mutapur udan hang ni harum tang bahadin bak la long kadang kapot hang ni jaka kila ara no shift no yu shan siliang tengi kum ki pat ba no syang baro ngi tip bo ni udu surak jang mutapur handai kum no mo to surak mutapur unlang no upo parti jong ka LPAI ngolongo kum ngi syang kong ngi syang ma phi ki bruk bayat bang yang nero ni sekolongo nakapor siya por ni siya keren ya kata na berbun sin habangi syat ki bruk jong ni syat pendik te syat keren mo bale mo ma mentanud balong kapot nginang community ba anda kapot kelawan kan wan ka roy kapar anda jing syang yo iba kawan ke jing pendik ke bepunjat ha ka jing im jong ki bruk kamtam ki locals ki badon hang ni bat ki wepet ki bruk ki marjan sinong jong ni ki hakayat ka yang jong ki te ngi keren ya kata te uang ba ngana kaliang jonga ngana mla ban batai tat nda ba mdon u tisi cakuh balong menjar jong ka pot te ka jing skosi kalong kowe ba bale mo baki briu jongi ki badehi ki nong syosno jongi kin mala ban di jing di hakane ka caka kat bangi i ba ki we ki briu ki bajengai nang ka snong ki dangwan mo ketus ngi rong ka pot nyo i dang don ki briu ki ba chikowe pat ki snong ki yo bandung syapo kat ba mangi habangi wan syapo pot ngim ju yo bandung ngi hapan pen i ya ki ID ladang ade u secretary snong la dengan ade u headman ru ngapan i ya ka ID jonga bang ade uta lem kum ta kinum ai bandrung syapo ta kalong ke ke jing syak te syak kum jing syak long merau hala ka jong kari hala ka jong snong ka thau namar ngas ngotu ba hada ba don kum kini ki pot kan wan ra ya ka jing mentoy mo tengi kan ko por le sengi kum rong ba snong nong sensar snong don kam ya kendu ino man ka sngi nginum la ban ra bang ti ka ID te bat ngi ban le trung syata namar ngim don ngim tip ba kan ko por hakan no kapor bakan kan wan kan no kajing kendu bat no ke bangi haban le cepat la kendu ban le keren te mun hal swa saying si opo office ban le sim ya kata ID ngan wan ra ni tangan sarung te kalong ke ek bam la mo ban long te haba ede kum kata ru ngai ba kadon kajing yang ni te haba ede bat kini long kemiru kadon si kata kajing haba haduk kata long kajing ngosi nomor ba hala kajong kasnong kaba kaying jong ki kadon satu sadin jong tu kajing ker kiadi hang ni omba kisngo tenat mo namar ba kim yo kam yo jam hang ka perthe ke baduk ke perthe ke bae ke bisitam ngai ba hadin ka jingwan ng pot kadai banlong ka jing mentoy yang ni hende ngam i ba kan kum kata ka jing mentoy mo kadon kendi rong sok ka jing mentoy ke bawan kum ke jing yo kam yo jam kadon molum mala hende kini ke basyong di hang ni pat ke ba im man ka sengi lembag ni jing tre ya kani kalong ka jing du ya ki ngai kani jangan kerpat mo ya ki ba dai pe ya kani bakin perkat lem ya kani ham tamai ka bayade bot nusurak jang PWD namar balada usurak PWD ujano kalau ngajing leran ya state government ya PWD department namar mensua ban wan ngapot nglaju don usurak ban lek nang ni siam tapur bat umdai tang siam tupur ndai kadang don ki we pat kisnong dak san don nyau tuli kisnong ki ba ya lembang nak surak ten ndai mentau tau ujano tilada kade ka sarkar ka basngutu la ne ka department kade ban pansyai pat ba namar ni pat ba balului ngimtip la pi la ai kapot ne la kapot kadang la sim ne dang sa ka PWD ne ulong kumno tengin bu ya jing kerpat ya bade pej ma khamta minister jeng PWD ban pensai pej ba sya ki pej ba jeng ki snong ki thau ki jalah hi baro bangin ya tip ba nu surak uhap hapo ka jurisdiction jeng ka LPAI ne dang hap hapo ka jurisdiction jeng ka PWD hakapor bagi sedang de haus ne marja kanriu hakapor don oi rong ba la wan rang bat nga idai mai irang ba snong te ngal ade bekren bat i yong ban kalian jong iru impat don kono ka NOC ke ba ila ai te hadin kata ngalai keren ru bat u doloi jong ilaka demar ngihap hapo ka nong telang doloi ship bat doloi ru ngal ade bekren mene ngong ba don mo doloi kono ka kuat ke ba pila ai ka liang ka ilaka syaka LPAI ong unjuk don kum kita tengah sekolong ngok mo ma ladang ong bangi ki khasi khara ki badon hapo ka sexual ngimdon kata kabor la ngimdon kata jing tip kalau ngajing lerain ke bakrau har jala ba hari lajong ngim tip je ayu kisna ayu ki kalong ayu ngimdon kam ya kata ka NOC nakaliang kisnong nakaliang doloi nakaliang ilaka ngas ngau ba kane kalau ngajing penrem yangi
bangin ong bangi hap apa kasik syadul ka senjam ka bangin yasim long ka ba ki ong ba sawan ta i manager ngin saya keren ya kataru hang ta namar ngim dan jintip namar lada mangangam dan jintip ngala kli ya ubah khamat hadin jongaru utaru ang ba dan jintip ya kata syem la ai kono NSC te mentang sengotu bangi hap ban sedang biang nasdang ba kumno ki ayu kumno ki klemnon kam ya kana kot kaslan ne le se yo dan challenge ya ka boy ka bor mo ka ba kim don kam ya ka kot jong ka ilaka na ka sinong ka thauru kata ka weru la ban long te sa ka weng kwan penceng ni ba hak tu ka por kan ka jaka kadang hap hapo ka nek ang gini ki jamindar te jamindar ide i ba ram kayang ba ka ju por long lu kum headman mo tengam tip nakaliang jong i ila adon na em kum kita ki kuat kisla ki bala ai nakaliang jong sinong bakur ne ka ilaka ru omdon kajing pendik nakaliang jong i sipai BSF te hawat nakapot cakapor ngi i baik mentar pidal de pila sem hidal jong ki khmat bagi keli ki potoi pila da piwan teliru keli la piyat teliru keli te kan ngam tip na kanu ka naka e ka security region ayu baki haban keli kan lada kilo apan pau ya kateng jong doli gede ko wena ka ataka rigon the ka basyong ni te kadon atat ya ka kantin hapo pot te tangkata he ngitip re challenge ya kita pat kalong ayu ka bat ayu kata ngitip re kalong kum ka presiden jong ka MAICC thara imat namar kum phi kum nang basnang thai dan jintip bali ta khai ka daw jong ka ba ka wet ni kini ki ba para nam so ya kata markhmat ngam pat ju sem bahkan kan ong kumta re ho kini ki basyong ni ki ong ba menin training sini kawan bat karing video ya ki te ya kata rong empat yo i dalam jong ki khmat re su asngau na ki te nak e kata kalong ba e bantip te le se yo baka kawit nomor baka don kantin makaru yo kata kala banlong mo te ngimla ban patai saya kan Nakaliang usamla yodahon ki shella ulapan pau ke jing bitar halor ke jing sha le ben ki trash nong ki basong de jing de hakate ke jaka dak baong baki brio ki badai pet ya kate ke jaka baka long me ke babatha ya ki BSF ban kendang ya ki kam de ban muslia halor ke ne ka kam nalor kata ulabu jing keliru ya ke sarkar baya ke surok ke baki pai ba ki jupenan kam ha ka let kawan haki snam baladam basha e ke ja bot baka de ban ai ke jing pensyai halor ke ne te hadin banyila yo itu ki video ki bala viral hapo social media bat ha tugas ni kat artrik ki kong ki la phone nga te hadin ko tugas ni kat artrik si Thursday si sajan pat ki la call bia nga baki ong baki ne ki brio ni ki BSF ki haras ki baki ra gitu ki kendang itu ki tiar marbam ki bagi di tu mar psa jong kelang pot kene ngan yetu ep kene gamde syu ka kasin kong kajian man lagi por, siang bakti kong hatu kesini bagi kam shalak kiring hatu video ka kampau kileng jong kiri kasih bayi jonyi. Te man ka por kena kejing jia, tapi i gini BSF desu tahang hang tain dauki. Kibai ki tain do ki sai haras bahai ki brio jonyi, kumba pi mene nilayat sodong jong tu kalan pot, pilih i la jong ki khmat ki brio basang kali ki balik teli lan lagi badan brio ro ki pensenge ki pha penmi yo brik ki brio bat ki check kali kane kam de shu ka batmai kal kum ang phi de ka bala aslem te na kaliang junyi ka seng habani i ya ka tu khabar ni pen paw ga ka jing sneu dio ba kumno ba ki brio junyi ki ba shong hang to ka lan pot ma pasha jong lan pot ki shong jing di bat ki de ru ki trai snong ki trai muluk hang to hi ka jaka kurkat kum ga jinyi thu jong ti kong ke jingsong di dukan juki kam de shu kaba menta katu ga jingsong juki kala ade na do par ngado bom padon katu kalan pot kila shong parang tu bat hadu menta mene kidang ya shong te habani kali bhai bat gitu kinong shong dukan kumba pila kali yaki kila yathu ba man ko por ba kita ki BSF ki shaiwan pendik iki man ko por ndagala kali balik piwan pendik yani haba ni dei ginong snong jong kene ka snong bakur ki basyong ro hamar senda tu kontro ke ba pi ke fencing ki kaying ka sem joki te kumbala keren kitu ki kong mene ka melung yang mensim jonga kumuno yalam jong HWC Warjentia ka ba haba ngai ka jing keren joki kalong ka jing shat leben kalabas bapalat
Te nakaliang junyi kaseng kumba ngilu I mene kajing kendang ni jong itu ki BSF ya gitu ki brio junyi letse yo don ke kasalandet. Te ti kong kilai keli ya itu BSF manu ba ai bor pi ban kendang ni. Tigi ong ba kendang ba ai bor tu no penyat ya ka lanpot dauki tu ciko kerteng jo. Tinda kila keli beni apat hapor ba kisak kendang don kiwei pat kibrio kijim kwa ban permi kerteng ne kiwan ring video kiwan imat kini kibrio karkum jintip jinyi kini kibrio imat kidon kawai ke restoran hapok tu lanpot imat ka reflect ya ka bisnes jengki tingi syukwa ban pa khabar syakita kibrio lada lembaga ne pelat thai khabar kini I ya kan de message ke bapa nak liang jinyi keseng bat seo pha wat penlong kamkai ya kata ke authority ke bapidon habani keli kata kalon pot mondo bolong try di tau ciko mende shu ta giwe brio nyim kwa begini brio ki influence lut ya ke khayi ke peteng jongi itu brio basong yo ki basong dukang tu ki yo sanspa sijar si ki psakun ki plej school ki kun da ka tu ki pisa kamdon jikta yanu habani pej memene banyi la poish tu te ndanya la keli ti kong ro ki wat makir ki kubur ba ki ong ba wat kitu ki basong ki ba ki tre tu lanpot ki wan di sha haktu ka dukan jungki nemar ka dukan jungki lese kalong ka batat ha tisbu ki driver ro haba ka dukan katat papeli ki gilej katkum ka ta ka afford ke bakila katkum ta ka bor jungki nemar phistu da philej saki we ki ono ta ke restoran yo khamrem ki yo ki mla ban afford ya kata kebisa ke bagiladon te nakaliang junyi ni pa kan korwa ke basha ba song ba nang ne khmat wat om lusiatan ya kamai cakpo jong ki brio junyi kine gide ki pardok persnam junyi mdeu du khar bangla mdeu manu gide ki khasi gide kun khari khasi khara ki jonyi ke basau si kawe banyi tu ipi ba katku mjinya tu jong ti kong ki khar bangla ki wan ki yo rung hapolan pot ki yo bandi wen kendi dokka ini gidi ki dongkam ki baki ra kata ka jingkeli pat kami mamata hatu udkhar bangla da urung hatu gelan pot ani kiwe ki brio ki rung hakanu gorkom la don em ki ba check ki lene ki lapor ban check tani ki lokal ki badon kenik area markat kum gejing yathu gejing keren jong tigi kong mamene ki ong kitu de khar banglaman ke por ki wan ki rung ki klem don kita ki documents ki ban pen I ya gitu ki nong aphara ki BSF pil I menela jong ikmat wat menyi meni ni la rung atu lan pot kimsha bandrung ini ki ong pen I kita ki documents pen I kita ki bahar kom bakipan kane kolong kajing sosi bat kapen bitar ni kum gi nong snong kamtam ya kaseng kapan bitar ni balai namar balai kini ki lokal nyimjo rong tu ko jaka robak snong meneu ong dangar dongkam hang tu ko por ki pan ID darung do khar bangla darung kiwe ki dongkam kataka ID anda identity ban pen itu yal dia ngade utau nong snong jong kana area kene baro dekat kum danya alum ha kana ke jingkren jong ti kong news tu don ki brio ki ba national debt ki ba mut ba influence ya kane ka kano kanika threat kanika kamai ki jakpo jong ki brio ba nemar ki I ba lemba ni pha ya kita ki khar bangla kini kita ki ki brio lese kan ai profit ki lese yo don ke ba ki sim na ene ba ki pha ma ki tamban yo nong khnang ba ki brio ji kinyap hanji shana kajing themu kajing wan ji mene kalong ban ya kren bat kitu ki try andre na kaliang ji keseng ni la persanghi ban kol kita ki brio ki ba pei ba kami ya tu kelan pot nyirin simyen layo ya tau brio utu uhet jong atak kelan pot ni sim layo ban kol I dan ni la awan hi ba ka jong ikmat ban pej kata ka jingcia hakanu korkom te ni menero ni la kol yo tu weu manager jongki badang tu po so hapor ban ni kol ong willing ban ya kendu ban ni kaseng ban ya keren ya kata gami ka jingwan jongi oi ni mamdu mensim ni wat ni yo ban ya keren bat kini ki brio ki authority babat
ya kate kapot nin wan biang nak liang joseng nia keren nyam desu ban nia keren tam kajing sha kendang jong ti kong in keren ya katu ko sorok manamar kat kum kajing tip junyi na adu bedang kena kibrio jong ka warjentia kamtam kini ki elka kan nong talang darang lemin ki sai lej beri kila sai lej saki beri kwa beri kinpau hagini ke sorok muktapuk sorok ni tamabil sadu stesa muktapur te kejingkeli kalong kabapan pau yani kabapan mi ni menero ba katu ko sorok katkum gajinya keren junyi imat kini ki bisf kila sedang kam try ya katuka kalan pot da pipet garkom fencing jongkiru da pipet garkom fencing jongki kalong tik kaba kalong try da kini ki da kena kalan pot te kejingkeli ni kuat ban bu yo sokar ya katu ko sorok barim tu ko bodar road she pibu lane pi keliang nakawe ke pi keliang naka ke jakapa markar kum gaji keren junyi kita ki beriu ki ong kene kalan pot kene ke sorok kala de gajoni umde shu ujongki mano tinyi kum ki pai ba isa umdum ha kene ko pot namar kat kum gajing tip joni kat kum banyi ya sharum seneng ki pai ba ki ong bet kate ke sorok banyi ya shadu chumuk tapur kade ke sorok jong PWD talada ka kum kene ke dor kanuk sorok kan suja kan pat ka banjian anis khamat ya ki nong shong joni obviously ni sutu kejing sha kendang kejing sha cek hamal lagi por kan jia syakapor nakapor namar kini bisf kini ki bapai ikalan pot kela kam try ya ketukan sorok te ni kwa ban pha ya ka khobor syakitanat bapai ya kan ni sorok he pibu nuk sorok ni kwa ban tip ni kwa ban pin ajing syai si pibu nuk sorok hatu kan ku sorok pilayadil na ka basalandet namar kum jing tip jini kata ka high level committee jongka state ke joni ka keladon kata ke jing yadil jongki harta kemik bagi ya keren nyimtip ke kata ke jing keren jongki namar nadu basdang form nadu basdang ya kene kelan pot ki klem ya konsol ikram ba shnong danyi la ya keren dolor ong klem tip kini gi shnong sni ikram ba shnong jong kini gi area sini gi klem yo jing tip na kanu ka daw oi pi don ki brio ki bamut ban influence lut ki ban kam halor ya kata kinong pej kit authority badai pej ya ki bisf lani ya kalan pot te nakaliang junyi ka seng ni kwa ban pha ya karwa ka basai sya ka sarkar kamtam yo ya ka home department kale ayu ni kwa ban bu kata cikli kale ayu hagini ki boda area atau ka bu ya bisf ban kin haras ban cek man kesni ya ka jia jingyeng jong ki brio junyi ne ban kin pej perman ya ka jurung jingmi jong ki mender ki badon hangte po Bangladesh kane ko bor ni ko ban pha basai ba pidai ban solve ya kane ko problem namar nakaliang junyi ha arpoitrik in up ya kata solution ke ban mi yang ta ada ka solution kamlong ka ba penhun ni nyin saya perkat pat dagawe kalenti harkat baki rembak senong jong kene kodong ka thain ka badon hakani ki thain dauki Kumno ba raju Kumne kong ale kumno ki kam ki jambaro Hoi ki biang lor ai kirashon jong menta ubnai Hoi ta ba ukhau yu unia Kong undi udai khau plus F ukhau fortified ukhau 45 henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde ubabha Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi Manda ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mar ka jingbria ki kman henrai ba uni ukhau 45 don jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banonra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam
kidai bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS. Kabha na ka benda upaj ba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka benda ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhau 45. Ba, pikiran ya kajing shisha. Lawan Rak Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.